Kajing penkre ya kajing wanu Narendra Modi bolong menteri rang bado kari India kalak banlong kajing mentoi ki nongkhot sngoba sya kajing yelang ka baki pelong paru kumjo ya ki brio ki basong ka syuki hendrei ka ka baka sarkar ka penkre bat ka trekam ling baki bor penya district kalong kajing du nong ya ki babon balang bat ban penduki mensiem khamtam ya ki nonglet nang wan ki badon ha kajing let jongki hakikam baper per la kalong ka sngosi ni sngoba koman chupentep Narendra Modi undan hanong ba sulong tang lai kenta ban simbenta ka jingraki Golden Jubilee jonga North Eastern Council haka khat pra trek no pra ka bedei ru ka singi ublei ka jingpen khre ki bor penya district da ka bale rehearsal ki surok ba bat ki surok hanong ba sulong bat pan pensangye iki kali da ki kenta kalakta iki bobon balang balayo iru bawat yaki ambulance ki ba penya ji da ka sarkar haringkat ka penpa sairan ru kimsha ban ya bar ki ha ban yang ban abhadu ndala dep ban pendep ya kata ka rehearsal kumjo ka jingwan katukan ningot ki menteri sarkar na Delhi ha ka jingyo ring dor la yo i baki kali kila sha pensange ka surok ban le cha opor shlong ka surok nagari khana sa Shillong Civil Hospital ki surok ki ban le cha polo bar ki babon ki wei ki jaka kani ka jingpen kre jong ka sarkar jala ki bor penya district company bakadon ka jingdeko akor kom trekam bat pen pau bak sarkar kamlong ka bala pen kre akino kiliang namar kani kamdei ka sien ka baningkong bo menteri rang bado unwan chakani ka jalla bakin hab ban pen sertok bat pen jenjar ya upaj ba Baru